for our people. The 10th convocation of the National Institute of Fashion Technology or NIFT Shillong was held today in the campus. During the ceremony, degrees were conferred to graduated students of the university. Similarly, awards were also given to students of the institute for best performances. Mawryngkneng MLA Pynïaid Sing Syiem was the chief guest on the occasion, and during his speech, he urged the students to continue working hard to excel in their career. Nga sngewkmen ba ngan ïoh ïa kane ka lad ban wan bad ïoh ban pyndep ïa kane ka program, kane ka sngi ban ai ki certificates na bynta ki degree course kiba pher bapher, ki graduate, ki postgraduate, kiba la dep ban pyndep ïa ka jingpule ha une u snem ba mynta. Nga ngeit skhem ba kan long ka lad ban plie lad ïa ki samla ha ka ïoh kam ïoh jam lyngba ka fashion industry. Te nga kyrmen ba ki samla jong ngi kiba don sap kin wan shakhmat ba kin shim ki admission hangne hapoh NIFT, khnang ba kin nang lah ban pyntbit shuh shuh ïa lade.